Tumudur parlok ba phile jingo kai hakari ka ba man ka wei ka jingya jong phi la pet ngor bat man ka wei ka dur ka ba phishon lakmi bnya ngapriang subha ya phi haka benta ka ba ar jong ka North Korea ka wei na ki ri ka ba ka an ka long ka perking bha namta ki tourist ki nong le jingo kai sha ka ne ka ri hang ne nan batai ya phi shipautli ki an ki bakitoris ki nongli jingo kai kinom la ban le ha North Korea kabaningkong kabaong no roaming alone ha North Korea ki nongli jingo kai kinom sha ban ya marway henry ndon bet arngut ki guide ki baay na ka sorkar ki ban bud bat pet ngor ya phi kabaar no talking to locals freely kabamut pinum la ban kren bat ki brew nakato ka ri klem da yo jingbit lada gumta kanlong papan kenya ka an man ka jingkren la senshar da kinong pet ngor jong ka sorkar kabalay kabaong no photo without permission kabamut pinumla banshon yikidur kamtam yikijaka kibalong kamdok bat kumjuru yakijaka basyong kisipay baro kidur ki jong phi kin sapet benya shwa ba pinmi nakane kari kabasaw kabaong no leaving the hotel alone kabamut hagapor man mit kinong le jungo kai ki tourist kidiban syong hapo ka hotel kinumbet ban mi sa bar ka hotel kinong up kipet ngor man ka jingkhang jong way po way unong wan jungo kai kabasan kabaong no carrying ban item kane kamut pinumla banra yagi kod niam ki kod khubor bat ka USB yakine baro lakmi bnya ha airport shwa ba pinrung sa North Korea kaway pa kaway kabalakan no bean ansha ban shimno kabanriu kabaong no disrespect to leader kabamut bangin ban kalan ne penjot yakadur ka jong u Kim Jong Un kalong ka pop ka bakraw ha North Korea lada ki tourist ki nengle jingo kai ki le kumta kabanyo kabaong no choosing your own itinerary kabamut ki tourist ki nong jingo kai ki day ban but tang ya kalenti balapan bet da ka sorkar kinumla ban le jingo ya kisnong bat ki yo ki bashisha kabapra kabaong no using local money kabamut kinong jingo kai ki tourist kimla ban penukam da kapisa jong ka North Korea henry ki haban seo da ka dollar euro lani ka yuan kabakhandai kinom yo ban penukam ya ki wifi umdon Facebook umdon Google kalong ka jingdum namanta ki technology ya ki tourist ki balet ban jingo kai bat kinom yo ban penukam ya ki kabashipho kabaong no living without inspection Hashwa bapinmi no nakane kari ki officer kin kmi bnya ya ki camera pat ya ki pla ki jong phi kino ki dur ki bala tharai bean kin pendam no ka North Korea ka dei kari ka basenshar da ka jing pet ngor ha ka ba ka jing lai lun ka long tang ka jing po sneu pisngo kum no shapang ka ne kari pikwa mo banle jingo ya kum ka ne kari Smoba se like, share but subscribe na benta ki waypat ki jing shisha ki ba penkendit kublay shibon.